Wat hadin baga jila Meghalaya bat ka Assam kiladip ban soya ka MOU jingpen bait pot jong kawat ka banengkong ka Assam kamsham la pandem yalade ban kuntur pot shaki benta jong ka jila Meghalaya. Menta ka kenti kala sedang ban shna surok biang haga shnong bakla para wat hadin baladip ban penbait baga tege shnong kanha papo uput usam jong ka jila Meghalaya ka bahap haka himanong spung. Katai ka jingprong surok jong ka sarkar Assam haka shnong bakla para ka lapau dang hakiniki kindiat benai hadin baka sarkar Assam lengbad jong ka tenat PWD kala penmang skim hadu hinyo puway point san pukundai lak banchna ya ka surok na pat gaun sha bakla para bala pentre da ka MS Mahabahu Associate and Engineers. Katai ka jing sedang jong ka Assam ban pentre ya katai ka surok kala penbitar ya kiseng balang haga bana ka liang jong ka Confederation of Riboy People haga jingalam jong usamla bandari renta tiang president rengkat upa em Patrick M Yong em ka himan nong spung haga jingasan lang jong ka KSU Western Border Area haga jingalam jong usamla receive pator president lembat kinong elam jong ka right mausaw mentagas ngi kilalik ban jurip ya katai ka jakashna surok thamai haga shnong bhagla para jong ka himan nong spung Hariboy district badalap bakate ka jingshna ya ka surok kadang ya shai kabasngau longo kalong bahakate ka sngi na kalyang jong kipat ba nong shongshnong kim shem la not ban mi wat hadin ban kalyang jong ka raj bat ka hima kila pentim bat lapen subajur bakala bandon AA shalendet bat dei na ka jingmutlop jong ka sarkar jala ban the ya ki kampen roi shakati ka than baka Assam kala not bantur dakabathe ya ki kampen roi kumtei. Ni siya, lu siya gawan ni aku benar. Mentaru tu ka. MOU mentaru. Dua ada di declare bagane ketika. Umut kini suruh orang pedang kian jaka. Pedang juga, lima kan. Dia pedang lolong sekali. Nah, jangan kali dah kain dia buat. Umut tu pai jong ka Assam tu. Ah Meghalaya. Pai jong ka itu. Meghalaya ini set. Ngian okey. Henry ku bayaj mengina mentah gini kisni Sharum Shanang. Baman kisni unkit mau shna. Kalau mentah. Dia sementah kisni uyo jingtip yo se wurwer mau nyamla mau ya kata. Dia usengian okey ni we kali rum isu mentasni. We du karbon pre rum isu mentah. Wal ni shnor ngim yo i. Dia naga kita ngi don ni keding jilngol dangi perkara go ke mentah. Insya uni bakla para lade ban wanlang masakilang ban support lang yangi kamtam kum bahima henry menta pade long kumne tang pra mangi haga jaka ka shnong jongki ngiwan mangi insya kila de ban don da kum girang ba shnong kadok ne te henry balngo menta lang kumne ti kabai na lang jong thi kum ba em ba pin sim serius pa ne kam nang ba kan long ka jing du nong ya kane ka jaka ka puta jong hima kai. Por sebenarnya boleh bilang yang kita sebut. Lalu kimbang lagi nadisi kimbang lagi tenginuan gitu pranos nanti. Ada benar por sebenarnya ladap sih. Tapi em kenyan. Sebenarnya. Asyik baga hima, ini kumuslim. Kalau don ane kemudian kejing penbaik ane kejing kendu bagi jangka Assam kaya kontraktor lah ni, yang jang gini nopik bagi ni kesurok. Em nak kalian jangan aku mau ngambil TPIP nama apa? Ini kesinong hi girang ba sinong yang ni ba girang ba sinong yang kena po war muslau. Untuk ba si tu ba don yuti surak hanya po makapara. Dengan wud ngalai kumno nga kontak so popsan charge yang terkma. Temo uang katu kesulak adi kai so. Rani jirang chat. Ke uang asapun manga, masakit manga. Haging ketukane nga ap snap kubor. Ia tu kini orang tentang dah selap ke beneng misalnya larang pitih dia kumlo kum tangam susu sau ha dengan lek dah dehi ngapun krek ru ke jing thok ngalek sport ani jirang hanrei uye thu ba wang nga na kamram jonga nga alek
ngala sondori e ba khoi ngala pha CSP to bong sa syong sa de CSP ba un ya ku no su ko mo na kaleng jonga ka mo ba ka ti ko dising su ngala tho ngala penti ba kiru ba ka don gaji wan ti surak na gibriu na kasam ngala karpat di dising su ba ka dising su ka mo la kumno ba kan ya lam man pha bri hong thi ba ban lek pasang ai sundon na ma ka de bo ka himanu pung ta ka ngala tho ka ngala ta ru ken rei nga su thu ba kat kum ka khubor somat kidang trei katar atatin de ka mut nga pa de nga kwa ban la ka jong khmat yang ne ban yu i ban nga se thu lang mu je phi ki lok ban ki ne ki rang ba snong na te na de rang ba de wal mu som so ba ru man ne poi lang tak sngi ken ni ne pek ka long kum no ka ne kam hang ne ken sim ka tin ni la i la ka jong ne te ki china ka liang jong i te ngim sha ba tibri bana asam bakin penpe hagan di kejaka kali kejaka kam kadai kan no disputed area hangai kadai di jaka full sini nak yang jongi kemudian syar la no kemudian ba tibri un asam kemudian without any permission kemudian from the hima kemudian suan le jubor kemudian Nang awan hang ne ngiliu I ba ha ka jaka badang dei pura ka Himanong Spung nang dei pura ka Meghalaya ngilai ka sanbut ba thong ne si kilometer 1 r line not si kilometer point r spalai po meter e te pisa ka bagi sanction ro nyu huilak san point san khandai e te ke long ka sanction ka ba la smooth ban siang e ka surang te ha ka surak kai ka bang yu ha ka jaka la pendap ya ka project ka tree plantation te kene ke tree plantation beli gadan hang ne te ya kene ke surak lamat napo ke tree plantation kabayo na jirang blok na MGNRJS na jirang blok te nang tau ne upat ubafiing ne udai na water resource department kebedang sudah khotendar men hakane kidang mutre te kala de full kare po Meghalaya kene jaka kabahap Himanong Spung ten re ke bang so bonong kine ke boro kiwanja namar ba ka jingtolot jong sarkar jala upai ba bosyong hangne tengah tharai kwa surak te haba ki asam ki wan banterwa kimangse pai ba ne lese ki apriang namar ba ke sarkar Meghalaya hadu menta kamwan banai dah hangne po kusnong menta ka surak ka bakti kin haban ya kimbanse tengah kerpat ke sarkar Meghalaya lara ka kwa ba kane ka jaka kan ngat be Meghalaya lara dang don ka jingi punbai put punbai sam ba kadai ban ai no ka surak ya kini kisnong gibade ne po bakla para kata kare ka kubor na kalang kaseng bat na kalang kaseng ya mantahi mardor ngin pensangya e kini jing tre kini surak bat ni sa airu da ka jing tho la shai kasni shau DC Girboy district Iwan kene ka jaka kene snong bakla para kasnong ka ba hap apo put usam jongka Himanong Spung kum mengitip na do mensyawa adu mentah de henry ka ka ba nagaliang jing singo long ba hagan ka jaka ka bala long trahi daga Himanong Spung ba wa asam wan kanturput na way usnam na way kapor hagan ka jaka ka jungi ba hausam bladap nagaliang jong ka sarkar kalawan hangne ka jaka ya ban penbai ya ka jaka nomor ngisung thu ba ka jaka jong ka Meghalaya te henry wasam wan de don bor na kapor nomor kata naliang jong ka sarkar hi kalawan hangne ka jaka te ngisung thu ba haduk menta hi ba naliang jongi ngitip ba ka jaka jong ka Meghalaya te henry ngisung lungo pat menta ba wasam wan shushu ban shnai no srok ko mangi ui menta hati ka signboard ngidon habdeng ka jing lungo te ka ka ba nagaliang jungi sing mdong ba ngidon katlang hangne bo sim ba dalilei watla ka sarkar Asam kali da kumno ru nagaliang jong ka hima ba kambit ban ai kano ka ja NOC henry ngiyeng rangba khanang ba ka jaka ka de ka long try jongka Himanong Spung ba ka juk ka por ka long try jongka Meghalaya hi borok ka way marang tip hagi ki por bladep ba way bangi la ai usurok ba ka sarkar Asam ka chna surok ba kan kam try snon ngene ka jaka wat ba kinong snong jongi ba ki ya kieng lada ki kit ya ki ding kisik ki bapnon kambing kam semro lada ya na ta surok basna Asam bunsin ki kali ki jungi ki ding ki jungi syara be syaka sarkar Asam ki bat be ki pul Asam
de kata kadau ka ba pen ma bha yang ikum ginong sing hanya po ga area ka jungi namar wei bangi la ai usrok kan sakam terahi ke asam namar kata yang rangba menta ba lada menta ngim yang lano pat ngin yang kumki samla lane kumka hima ngide mangi kala wei jong ka dong ka than de mangi kala wei jong ri bajat mereu namar kata siom dong ba ka sarkar uk de berperkat ya kata ka jing e jing shon jong pai ba nong sing budang ne jaka kham tam ba ngimte mde pat bandu ya ka jaka puta ka bha po ka hima nong spung But hadin kilawan kmi wan pej yang ne jaka la lap bagadon sya ka jinti surok da ai. Hadin kata nagaliang jonga ngalap ai ka khubor chau. Officer in charge jok pedar khma ba un lek kmi ba un pesange sendon ye ka ne ka jinti ba an hang ne. Ten re nagaliang jong pedar khma ula jubab hanga wong ka de ka ban pej ban kmi lo te urani jirang in charge ba mauru lakit kri ba nagaliang ka te ka office ni jirang hang te ru no in charge na tu han le lawan pe wan kwi hang ne han ni su thu ba wat ha tu ka singi ru ba u lawan hang ne ba usyo I tang ya ka jing tre han le ya ki bru e sim la lap te ne ka liang jo u ngala le ya ka lu ba ngala tho ru ka si thi na mar ba ngala ka li ngala to kit hang ne ngong ba ki dang tre ne kum no han le ba sumat da slap ka beneng ki sange ki jing tre ba habarang ki sedang ban tre tengala ka don ki jing sim ka su khya ba du ka ta tengala le biang syau te u rani jirang balik keli le berthau ban ngala pen khre ka jing tho han le jubab na u bala de pha ka mot ka report chapo SP police nong pok tenalo kata ngam su hun kata ru han le ngala tho ka wi ka thi syau chief executive member jong ka khase autonomous sel ba un yarab lem ban pha di opsan ne ki briu na pok kai CDC ban wan pe wan khmi ya ka ne ki chei frok hang ne ba tha ka ju ka pon mar ba kadang dei be ka pura ka ban hap pe man spung ka mod bakin yarab ka mod ban wan ban pesange sendon te le na ka liang yo ngam pat sio jing TBA ka bai dei sa ka liang je kai CDC la ka la pha briu ne kam pat pha briu ban hang ne hadin ka da ka jing su khya jo nga ngam ban se nga pen be menta ka sing hang ne ngala inform gini rangba jong gini prasnong sobar wa mosau bat kini ki rangba jong ki seng ki SU kini ki seng balang banyawan lang hang ne ka mut banyawan khmi la ka ne ka jing tre ka long kumno haneng yo I menta hang ne ka don sha ka jing tre be an bat na ka liang jong I ka mut ngim sum don no no jing tip ban ngi iru la ka jong ka khmat wat hang ne ka don ka jing tre ka mut ka bala na kan RGS ka mut ka bala yo na blok ka ne ka jing ka trees plantation hang ne ru imat ba kine kinu ti surok komut ki la su khat lut khat kane ka pen I ki mat ba su le ala ka le kumar bang yo I ru ha kane ka sign board komut kane ka scheme hap pedeng ke jaka jong Meghalaya bala thungi ni ki ding hang ne ru surok ru henry ka pen tre ka scheme ru kam dei na Meghalaya komut kan dei hi na po nang te na Assam te na kaliang jongi ka hima ngim hun bat ngim sup la kumno ye kane ka jing tre ngi dei ban pensange bet mardor bat kane ka jing thungu jongi ka long bangin ha jing tip naneng IFIR sundon yo ne kontraktor ubat pensei ye kane bat ngin ai sundon hau support di sino po ba knang ba isino po kan le ye ke bodon kam bat ha ju ka poru na kaleng jonga ka don ka jing sokhia tek ki briu hang ne ki don ka jing dik ki don ka jing leng a mà teng buôn cái dương long nông sông sông buôn don kam kuat cái development Henry teng ka sarkar jongi pada ka sting bha na ka liang development da ha ju ka pon nga kerpat ye ka sarkar ba ya ka jing don kam ha kini khap bodar kini ki development ha kini thai kan subha ban kham ya rap khindian ban ai kini jing don kam ban ka jing kwa jongi ka long ba khnang ba ki jaka puta ki ba don po himan spung ba hap Meghalaya kin ne kin sa tenrei teng galong kakumar jingmut wat hangi kis iem ru ban pej bersiar kadar nama beli ki briu ki juron kam borbori ka development hadi development pada busin na kaliang government Meghalaya pada teng la dengilit pan ru ka sitom bagin ai na kaliang Meghalaya pada ki wat pen kok mit
teteng susnei tele nalakataru kini ki beliau jongi pat tujuan kenduk yang ngabor-bor hari ngam ju ailat bakin pan asam hari ngong yaki kemut bala da pidon kino ki jikwa lene ki development kemut dei ban pan bet na Meghalaya bat ngin ya lek tengkat kei kebon kam kemut ngin ya tre tengkat lo kata ki jikwa jonga ngakerpat na kaleng sarkar ru ba kin sim khialem ya kene kam ba kin ai kano ka hukum na ne ka order ban persangak sendon ya kene ki tre ba anyang ne